Ka khubor kaba nga kwah ban ai kane ka por, how to get peace in your mind. Kumno kaba ngin ïoh khiah, ngin ïoh jingsuk ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi. Kane ka dei ka khubor nga ngeit ka long kaba biang por phin ïohsngew ha kane ka sngi kaba mynta. Kumno ngin ïoh khiah lane ngin ïoh jingsuk ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong nga bad jong phi. Donkam palat ïa kine ki sngi ka jong ngi kaba ngin ïakren ïa kane ka khubor. Ha ka jingïaid sharum shaneng ban ïalap ïa ka gospel, ban shakri ïa ki briew kiba pang, kiba shitom, kiba duk, kiba thngan, kiba ïakynduh ïa ki jingeh, kiba laiphew jait laiphew rukom. Ba bun bah ki briew lah ban don ïa ki jingpang, ïa ki jingeh, ïa ki jingïakynduh lang tang kumba 45% lane 50%. Hynrei kaba bun palat ka jingpang kaba donkam ban pynkhiah ka dei ka jingmut. Amen. Ka jingeh ka lah ban long 40, 45%. Hynrei ka jingeh ka lah ban long 50, 55%, ka mut ka kham bun ka jingpang jong ka jingmut. Kane ka dei ka jingshisha. Ha kine ki sngi kaba ngi ïaid sharum shaneng ngi ïakynduh, jan uwei pa uwei u briew u ud bad u ïathuh ïa kine ki jingeh. Haba ki wan sha ka jingduwai ki ïathuh ïa kine ki jingeh. Bad haba peit, haba tynjuh ïa ki da ka jingduwai, kam da dei eh ka jingpang, hynrei ka dei ka jingpang jong ka jingmut ka jingpyrkhat. Te nga kwah ba ngan kren ïa kata ha kane ka por kaba mynta. Ka jingpynkhiah ïa ki jingmut ki jingpyrkhat. Uwei pa uwei u briew, kawei pa kawei ka briew, ka don la ki jong ki jingmut ki jingpyrkhat. Namar ki don ki shkor, ki don ki khmat ba ngin ïohi, ba ngin ïohsngew. Te ka jingmut jingpyrkhat ka trei kumta. Amen. Ngan ong ïa phi, ym tang ki longkmie ki longkpa, ki samla ruh, bad ym tang ki samla, wat ki hep, ki barit, kiba la, naduh ki 8, 9 snem ter ter ruh ki la sngewthuh ïa kata ka jingeh, ka jingthnam jabieng. Haleluya. Nga kwah ba ngan kren ïa kata kane ka por, kumno ba ngin ïoh jingsuk lane ba ngin ïoh khiah ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Nga la ju ïai ïathuh na ka por sha ka por ïa kane kawei ka kyntien, kane kawei kum ka, ngan ong kumno, kum ka parable lane kata ka pharshi lane ka illustration ba kan ïarap ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ba ngin shai ïa ka ktien ka jong U Blei. U briew haba u pang, kumba nga la ong ïa phi, haba u don ïa ka jingpang ha ka met ka jong u, lada u la leit shim dawai, lada u la leit phah duwai, phah sumar, lada um ïoh khiah, hadien shi taïew ar taïew, ka jingmut ka jingpyrkhat jong u ka kham khraw ban ïa ka dei ka jingpang. Phi lap ïa kata? Ki longkmie ki longkpa ruh ha kaba ki ïohi ïa ki jingeh kiba bun kaba ngi ïakynduh ha ki longïing ki longsem ki jong ngi, ym dei ba ki khraw ki dei ki jingeh, hynrei ka batai ka jingmut kham khraw ban ïa ki jingeh. Ta ka daw U Jisu u ong ïa kane ka ktien, lada phi don ka jingngeit, ong ïa utai u lum, long ba la kynriah, un da kynriah shatai sha jngai ba. Haleluya. Ngan ong ïa phi, u lum ba ha ka jingim Khristan dei ka jingmut ka jingpyrkhat. Amen. Katno ngut kiba phi sngew dei ïa kata, phin ai ka shakti sha U Blei. U lum ba ha ka jingim jinglong Khristan, da phin tip ïa kane, dei ka jingmut ka jingpyrkhat ka kham khraw ban ïa ki jingeh. Hynrei lada phi don ka jingngeit ïa U Jisu, phin command, phin hukum ïa utai u lum ba, ba un leit noh sha ka duriaw, un leit noh. Ka kren ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Da teng teng da phi don, phi stress, katba nang stress, nang pyrkhat, nang pynleit jingmut, ka nang bun, ka nang khia, ka nang khia, ka nang khia, ka dei ka jingkit kaba khia. Teng teng phi sngew kumba ka thnam ka khlieh. Teng teng phi sngew kumba phin sa kyllon, namar ba ka la lut palat ka khlieh ka jong phi. Hynrei ka ong lada ha katu ka por phi kynmaw ïa ka ktien jong U Blei, ong, ko ki jingpyrkhat ba shukor baroh, leit ka kyrteng ka jong U Jisu. Ngan ong ïa phi, ka dei ka sngi phin sngew pyngngad jang. Amen. Haleluya. Ba bun ki briew, nga don ka prayer counseling center, don ka por ba kham duna briew. Don ka por kaba nga khriat, nga shong ha ka jingkhang, nga ap sngi. Teng teng haba nga shong nga ïohi ka rukom ïaid, ka rukom ïeng ki briew. Don utu ba ïaid hangne hangtai, don uba thied jingthied, don ba kit jingkit. Ani nga ïohi ïa ka jinglong jong nga, peit ïa ka mind jong ki. Utu uwei u pyrkhat, ngan leh sa aïu? Utu uwei, ngan leh sa aïu? La ka jong ka jong, kata ka dreams ka jong ki, kata ka jingpyrkhat ka jong ki, kata ka jingkit kaba khraw. Teng teng da ïohi kiba kham tlot, kiba kham poh, kiba kham duk lei. Ïohi kata ka jingkhia, ka jingmut, ka jingpyrkhat jong ki briew. Oh, haleluya. Ïa la dei ba ngin ïa duwai ïa kane, ba ki briew kin ïoh khia ïa kane ka jingmut. Amen. Nga la ong ïa phi, don uta u briew ba pang. U la shu pang malu mala. Kata ka jingpang u la trei baroh shi taïew, shi taïew shi bnai, ki dei ki por kaba la shim shuti. U don ïa kata ka jingpang. U dang trei, u dang ktah, u dang ïaid, u dang ïeng hi. U dang leh hi, u dang sait kali hi. U dang leit toilet da lade hi, u dang bam hi da lade, u dang sum, u dang sait da lade hi. Ha kata ka sngi ban leit check up, ban leit pan scanning ruh, dang step u khie sait kali hi da lade. Bad u dang ñiah hi da lade ka kali. Ynda u la poi ha u doktor ba la ïoh scanning hangtai, bad u doktor u la ai ka report, bad u la khot sop sop ïa u. U la ong, ka lok, bad uta u bah wan hangne ba ngan pyni ka report. Wan uta u la khot, bad kata ka rukom khot ruh ka la expect sniew ïa ki. Bad ki la rung ha ka kamra jong u doktor, bad u doktor u ong, sngewsih bah, sngewsih kong ban ïathuh ïa phi. Kita ki shi lok shi tnga ki la kyndit, ong, balei, balei, ba la jia ïa u doktor? Une u doktor ong, une i bah i pang kansar. Mar ba ong pang kansar, ha kata ka khyllipmat mar ong kansar. Katu ka jingpang ym dei ba ka khlaiñ kynsan, hynrei ka khlaiñ ha ka jingmut. Namar barabor nga ong ïa phi, haba ong pang kansar, ki briew ki ïohi beit tang ïa ka synduk ïap te. Ki ïohi beit tang ïa ka jingïap. Ba bun bah ki briew ki kylla ba mut haba ki don jingpang kansar. Nga tip ïa kane. Oh, ki da phla pop shait shait hi haba don jingpang kansar. Mar ki tip beit ba kin sa leit beit. Uta u briew naduh ka kamra jong u doktor hi, u la long kumno? U la long, u la tlot pyngai langai tang ban mih na katu ka kamra jong u doktor, u la khynñiuh. Namar balei? Ka jingmut jingpyrkhat jong u ka nam ka la leit beit sha katai ka thliew jingtep ba un sa ïap, ba un sa ïap, sa ïap. Hap ban da ïakhring ïa u, hap ban da ïarah ïa u, thep ha ka kali. U da wan ha ïing lei te. U la shu thiah beit. Ym nang ñiah kali shuh. To ong ma phi, ka dei ka jur kynsan ka jingpang mar ba check ne ka dei namar ba ka ktah ïa ka jingmut? Ka jingpang ka dang dei kajuh, da phi thew ïa ka, ka dang dei kajuh hi. Hynrei namar balei u tlot kynsan, namar balei ka la ktah ïa ka jingmut ka jong u. Phi ïohi ka Baibl ruh, shibun ki nuksa ka Baibl. Ka don ka por kaba ki leit ïaleh thma ki khun Israel. Ki phah katto katne ki leit ïaleh thma. Ynda ki ïoh ïa ka report kaba sniew, shuwa ba ka dang don, shuwa ha kato ka por, shuwa ba kin ïohsngew ïa ka khubor sniew, ki dang khlaiñ. Mar ba ïohsngew ba, oh, la shah ïap, la shah pynïap, kumta, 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 ïa ki khun Israel, kyndit kynsan ki dei ki shipai, ki tlot bor. Phi lap ïa kata? Namar balei? Ka la trei ïa ka jingmut. Hynrei ngan ong ïa phi, lada ka jingmut jingpyrkhat jong u briew lane ka briew ka khiah, ngan ong ïa phi, ngin khiah beit ha ki por baroh. Haleluya. Amen. Kaba bun bah ngi donkam ïa ka jingpynkhiah ka dei ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Amen. Ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi. Bun bah ki briew ki sheptieng, ki kulmar, ki rit mynsiem. Ka nongshun kaba khraw bha ha ka jingim ka jong u bangeit ka dei kane ka jingmut ka jingpyrkhat. Bad ngan ong ïa phi, kaba wit palat ïa ka jingshakri Blei ruh ka dei ka jingmut ka jingpyrkhat hi. Amen. La nga ong kumta, ym dei ba ngi isih noh ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba U Blei u ai. Hynrei ka shalak palat. Oh, ngan ong ïa phi, kiba shakri ïa U Blei ruh teng teng ki kynran dien tang namar ba ki ïohsngew palat. Ka im palat kane ka malade. Ong une u Rick Warren, u dei u riewkhraw jong U Blei, u thoh ha ka kot, u ong kumne: U briew jong U Blei lane ka briew ka jong U Blei kiba la kwah ban shakri bha ïa U Blei, loit ïa kane ka malade jong u, wah ha ka diengkper, ïaid da ka jingngeit mynta. Haleluya. Amen. Lada une u riewkhraw u shem u mad ïa kajuh ka jingeh ka thma kumba ma nga ma phi ngi mad kumjuh. Uno uno ba kwah ban shakri bha ïa U Blei u ong lait ïa ka maladi te. Ka maladi ka jingsngew ka jong u briew lane ka briew. Kato kan pynwit bha ïa ka jinglong mynsiem. Dei ne em? Sngew, sngew, sngew kumta. Ym pat don ba tharai ruh ka la tharai lypa ka jingmut ka jong phi. Ym pat don ba kren ruh ïoh sa kren. Mano ba trei? Ka jingmut ka jong phi. Namar la ïohi lypa ïa ki jingeh shakhmat. Kata ka la trei ka jingmut. Une u briew u jong U Blei u ong lait ïa kata ka maladi jong phi. Wah ha ki dieng jingker kper ïa ka bad ïaid da ka jingngeit. Haleluia. Amen. Haba ngi ïaid pat da ka jingngeit ngin ym ïohsngew shuh ïa kata. Phi ïohi ne em ba bun bah shisha katba dang im kane ka maladi. Haba shakri U Trai ngin ym poi thong bha. Kam da long success ka rukom shakri, ka rukom mane ïa U Blei, ka rukom duwai ruh kam da bha. Namar balei? Ka im palat ka maladi. Bad ngan ong ïa phi lada phi bakla ban ïakynduh paralok bad u briew ba im palat ka maladi, ngan ong ïa phi kan wit shibun bah ha kaba ngi shakri ïa U Trai. Amen. Namar balei? Uto u kren beit tang ïa ka jingsngew. Kren beit tang ïa ka jingïohi ka khmat. Batai beit tang ïa kata ka jingsngew, ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong u lane ka jong ka. Bad ka wit ïa uto ba ïaid da ka jingngeit. Amen. Te nga kwah ban kren hangne kumno ba ngin ïoh khiah ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi. Ki jingmut ki jingpyrkhat jong ngi ki donkam ban ïoh khiah. Khamtam kum ha kine ki sngi kaba ngi im ma ngi. Amen. Kum ha kine ki sngi kaba ngi im ma ngi ngi la donkam shisha ba ngin ïoh khiah. Namar ngan ong ïa phi ngan buh nangne ka ktien ngan sdang ruh nangne. Ba ngan pynïeng kane ka khubor. Ka jingmut ka jingpyrkhat jong u briew kam neh hajuh. Ka ïaid kylleng. Teng teng nga ong phi wat mynta ruh. Don na pdeng jong phi kiba shong hangne ruh. Ïoh lehse ki jingmut ki pyrkhat jong phi ki dang don ha kawei ka jaka. Hynrei ngan ong ïa phi khot noh ïa kata ba kan don mynta hangne. Haleluia. Amen. Ki jingmut ki jingpyrkhat jong u briew kim neh hajuh, ki shang kylleng ki leit kylleng. Dei kane kaba wit bha ha kaba ngi shakri ïa U Blei. Teng teng haba pule Baibl ka jingmut jingpyrkhat ka nang leit shane shatai shane shatai ha ki kam ha ki jam. Teng teng wat haba phi duwai ruh don bun kiba ïathuh ïa kane ka jingeh ki ju ong beit pastor duwai lang te ni teng teng haba duwai. Ka shyntur ka nang duwai blep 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 ka jingmut pat de ka la leit sha kawei ka jaka. Teng teng ïoh mih kyntien pynman ïa kato ka jingmut mar ka jingmut ka nang trei thylliej nang rut nang duwai. Ba bun kiba jia kum kita. Namar balei? Ka jingmut ka khlaiñ bha. Haleluia. Phi da bun kam lei? Da phi don shibun ki kam shane shatai lei? Oh, ka dei ka jingmut jong phi ka dang pyrkhat, ka dang mutdur ïa kaei ïa kaei haba phi don ha ka jaka jingïaseng, ka jaka jingmane ïa U Trai ruh. Ta ka daw nga kwah ban ong phi kumno ba ngin ïoh ba ngin pynkhiah ïa kata. Haleluia. Teng teng haba ngi pule Baibl ngi kwah ba ngin sngewthuh ïa ka Baibl. Kumno kein ngin sngewthuh ïa ka haba ka jingmut kam jong nga kam don de bad ka ktien jong U Blei. Ha kaba nga pule ka dei ka ktien ka jong U Blei, ka jingmut jong nga kam don hangne, ka don hangto, ka don hangto, ka don shatai shatai. Ka jingmut jong ngi ka shang kylleng. Kumno ngin sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei? Kumno U Trai un ktah ïa ngi? Wat ïa ka jingïaseng ruh katba nang kren ïa ka ktien jong U Blei, ka jingmut ka nang leit kylleng. Kumno kein ngin sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei? Ka la dei ïa ngi kaba ngin khot ïa kata, ong ko ka jingmut jong nga wat nym shang kylleng, shang khop, shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Haleluia. Kane ka dei ka jingshisha. Une u Martin Luther u ong ha kita ki spah snem ka jingsdang jong ka jingshakri ka jong u, u ong ïa kine ki kyntien kaba nga sngewtynnat ban pynsngew ïa phi hangne. U ong ïa kine ki ktien. Une u riewkhraw ruh u mad ïa lade kumta, ta ka daw u thoh, u ong lang ïa nga ïa phi. U ong, ka sim ka lah ban wan her ha tnum ïing jong phi. Ka lah ban shong ha tnum ïing jong phi bad miet bad sngi, ka lah ban ïam, ka lah ban pah, ka lah ban ïeit hangto ruh. Ym lei lei. Bad phim lah ruh ban khang ïa ka. Kata ka dei ka shisha, phim lah ruh ban khang ïa ka. Hynrei tang kawei kaba phi lah ban khang ka long, nai leit shah ïa ka ba kan thaw skum ha ka ïing jong phi. Amen. Kaei kaba nga kwah ban ong, shuwa ba nga sa ïaid shakhmat sngap bha. Ki jingmut jingpyrkhat jong u briew ka briew ki tyllun beit. Amen. Lada ngi la ïoh pyrkhat ïa kaba dei, oh, sngewbang. Ha nga marwei la nga pyrkhat ïa ka kam jong U Blei teng teng, oh, ka jingsngewskuin, jingsngewbang dei phi. Teng teng lada da thiah kumto ni pyrkhat, sa long kumto ka jingshakri, kumto, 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 ka jingsngewbang. Amen. Haba leit jingleit, haba nang ïa kali pyrkhat ïa ka kam jong U Blei, katno ka jingsngew dik dik. Sngewbang. Ka la leit beit ka dei ka jingmut ka jingpyrkhat sha kata kaba nga plan, kaba nga mutdur ïa ka kam ka jong U Blei. Ngan ong ïa phi ki khun jong U Blei, uwei pa uwei ka long kumta. Ki wan beit ki jingmut pyrkhat ne. Ki wan ki jingmut pyrkhat, tang kawei ka long, wat nym shah ba kin shong ha ka jingim ka jong phi. Amen. Ngi lah pat ba ngin nym shah ban shong ha ka jingmut pyrkhat jong ngi. Ngi lah ban beh ïa ka, namar balei? Ngi don ka bor. U Jisu u ong, lada phi don ka jingngeit, hukum ïa utai u lumbah un leit. Kita ki dei ki lumbah. Amen. Kiba long kum ka kynroh, kum u lumbah ha ka jingim ka jinglong Khristan ka jong ba bun bah ki briew. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi kane ka por. Peit ïa kane ka nuksa kaba ong une u Martin Luther. Amen. Ka sim ka lah ban shong ha tnum ïing, ka lah ban her man ka sngi, ka lah ban shong ka pah ka risa hangtei, ym lei lei. Hynrei tang kawei ka long ba ynda lei lei, nym shah ba kan buh skum, kan thaw skum. Amen. Pynpra beit ïa ki dei ki skum. Nga la ïathuh teng ïa phi kawei ka sngi, kato ka soro ka wan na ïing, ka wan thaw skum beit. Da wan ma nga mynstep. Oh, i la wan ita i soro, i la rah skum, i la pynhap beit sha kane ka madan. Oh, la i wit shisha. Nga la sar. Te nga la pynkhuid, nga la pynpra hangtei. To, man shu baroh shi sngi. Te wan biang lashai mynstep, ka skum hangne la bun, hangtei ruh la bun. Kumta, shi kumta hi. Ha kawei ka sngi nga thied kato ka enrat. Kato ka enrat rim khnai te. Tah beit ma nga hangtei. Oh, la tah bha ma nga hangtei. Wan ma nga lashai. Sa tang ka sner suda. Oh, dei ka sner hangtei ruh bun, hangne ruh bun, shibun hi. Bad ka dei ka sien kaba khatduh ïa kata ka soro ba ka wan ban buh skum ha kata ka ïing. Amen. Jop ma nga. Haleluya. Nga don shibun ki buit. Nga kwah ban ong ïa phi kiba ngeit ki dei ban don kumta ban beh ïa ki jingmut kiba wan ban thaw skum ha ka jinglong mynsiem ka jong ngi. Amen. Ngi don ba ngi dei ban shah ba kin wan ban thaw skum ban shong sah ha ka jingmut ïa pyrkhat. Lada phi beh shen beh i kumba kam phet. Beh shi beh thaw ïa ki lad. Nga ong phi phi jop ma phi. Amen. Khadduh phin shakri ïa U Blei da ka jingsuk bad da ka jingkmen. Ngin ïa pule da ka bynta na ka ktien ka jong U Trai kane ka por. Ktien ka jong U Blei kaba ka Baibl ka ong kumne na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom lynnong kaba 12 ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Ngan shu pule khyndiat ïa kane ka ktien jong U Blei ha kane ka por kaba ong kumne. Namar kata nga kyrpad ïa phi ko para bangeit, na kita ki jingisynei ki jong U Blei, ban aiti noh ïa ki met jong phi kum ki jingkñia ba im, ba khuid, ba pynsngewbha eh ïa U Blei, kaba long keiñ ka jingshakri ba kynja mynsiem jong phi. Bad to wat pynsyriem ryngkat ïalade bad kane ka pyrthei, hynrei to pynkylla dur noh ïalade keiñ da ka jingpynthymmai ïa ki jingmut jong phi, khnang ba phin ïoh tip kaba kumno ka long ka mon ka jong U Blei, kaba bha bad kaba pynsngewbha eh bad kaba janaiti. Amen. Ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba u apostol Paul u kren ïa ki bangeit kiba don hangtai ha Rom. U ong da kaba aiti noh ïa ki dkhot met ka jong phi. Peit shane, ka khlieh jong ngi ka dei kawei na ka bynta ka dkhot met jong ngi. Haleluya. Amen. Ka Baibl ka ong aiti noh ïa ki dkhot met ki jong ngi sha U Blei, kaba lah ban ïaleh pyrshah ïa kita ki jingmut ki jingpyrkhat ha ka jingim jong ngi, ngi donkam ban aiti. Ong aiti. Ka jingaiti ka long kawei kaba donkam palat ha ka jingim jong ngi kum ki khun ki jong U Blei. U Paul u ong hangne, ka dei ka ktien ka jong U Trai, bad da kaba pynthymmai ïa ki jingmut jong phi, khnang ba phin tip ïa ka mon ka jong U Blei. Phi i, barabor ngan ong ïa phi, peit shane, kan ïarap ïa phi shibun ki khun ka jong U Blei. Ka jingmut jong u briew bad ka jingmut jong U Blei ki ïatreilang man ka por. Amen. U Blei u kren, Ka jingmut jong phi ruh ka kren. Teng teng ba bun ngi bakla ba ngi sngap beit ïa ka jingmut kaba kren na ka lade ka jong phi. Ym ka jingmut ka jong U Blei. Ta ka daw ka Baibl ka ong to ïoh ïa ka jingmut jong U Khrist. Haleluia. U Paul u ong to ïoh ma phi ïa ka jingmut ka jong U Khrist. Ngi dei ban ïoh ïa ka jingmut ka jong U Khrist. Amen. Ka jingmut jong u briew bad ka jingmut jong u Mynsiem jong U Blei ka ïatrei. Bun ka jop beit kane ka jingmut ka jong u briew. Bun ki briew ngi bakla beit ba ngi bud beit ïa kane ka jingmut ba ka kren kane ka lade ka jong ngi te. Ban ïa kaei kaba u Mynsiem Bakhuid u kren. Haleluia. Ta ka daw ngi kwah ba ngin pynthymmai ïa kata. Amen. Ngi kwah ba ngin pynthymmai ïa kata ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi khnang ba ngin ïoh tip ïa ka mon ka jong U Blei. Peit shane ba ngin ïoh tip ïa ka mon ka jong U Blei. Kaba nga la ong ïa phi mynne haba phi shong duwai, haba phi shong phi ïaroh phi mane U Blei. Haba phi mane ha katu ka por kaba nang ïa mane nang rah ki kti mane ïa U Blei. Lane nang shong ban shahshkor ïa ka ktien jong U Blei. Lane nang duwai ha katu ka por. Ngan ong ïa phi ha katu ka por katba phi nang pynleit jingmut, nang pynleit jingmut bad U Blei. Nang wallam ïa ka jingmut jong phi sha U Blei, nang pynleit jingmut, nang pynleit jingmut. Phin ïohi ïa ka dur ka jong U Jisu Khrist. Amen. Te hynrei kaba bun ka long kumne, teng teng ngi khapbrip ïa ki khmat jong ngi. Hynrei ka shyntur ka rwai, ka jingmut pat de ka leit sha kawei ka jaka. Ta ka daw ngin ym ïoh diang ei ei ruh em. Te ngi donkam ban pynthymmai ïa kita. Haleluia. Amen. Ar tylli, nga don tang ar tylli ki point kaba ngan kwah ban pyni ïa phi kine ki por. Kumno ba ngin pynthymmai ïa ki jingmut, ki jingpyrkhat ki jong ngi. Don ar tylli ki daw ba, ki daw san, kiba pynkhih ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u briew. Phin thoh bha ïa kine ba sngap bha. Bad da kine phin sa jop ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong phi. Teng teng pyrkhat sniew ruh te. Dei ne em? Mutdur sniew. Ba bun bha ki briew kiba ong beit. Phi shane sngap shane. Ong hana. Ong u Soitan u shu wan beit na trai ka dohnud. Ba kwah phah kren sniew. Kwah phah tiam ïa u Mynsiem Bakhuid. Kwah phah kumta ter ter. Ym dei ba la mih shabar ri, napoh ka wan kane ka sur. Ban kren beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid. Ban kren sniew ïa u Mynsiem Bakhuid. Bad ban kren beiñ ïa no ïa no ruh. Phi la ju mad ne em kum ïa kata? La ju don ne em kum ïa kata? Heh? Ym pat don, phi pat experience ïa kata ruh. Phi long innocent, phi shakri ïa U Blei, ne? Phi shakri, phi ïeit bha ïa U Jisu, hynrei ka wan kawei ka sur na tyllong ka dohnud, ka wan ka ong, kren beiñ noh ïa U Jisu, kren beiñ noh ïa U Mynsiem Bakhuid, kren beiñ noh ïa utai u pastor, ïa katai, ïa katai, kine ki briew jong U Blei. Ka wan kane ka sur ban kren beiñ. Phi, ka mih ne kane? Ka mih na u Soitan. Don bun kiba ju ïathuh ïa ngi ha kine ki sngi kiba khadduh, nga leh ba ïathuh lypa ïa kane. Kane ka dei ka snem. Kine ki dei ki sngi kiba ki mynsiem bymman ki trei. Phi ïohi ki rung na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Pynkhih ïa ka jingmut jong ki briew ban leh kano kano kaba sniew. Hynrei ngan ong ïa phi, ngi donkam ba ngin don ha ka liang jong U Trai ba ngin jop ïa kita baroh. Amen. Lada phi don ha ka liang jong U Trai phin jop ïa kita baroh. Haleluia. Peit, ngan ong pyni ïa phi. Ar tylli ki daw ba kiba kongsan, kiba pynkhih, kiba pynlong ïa u briew ba kan im palat kane ka jingmut ka jingpyrkhat. Lada phin tip ïa kane, phi lah ban teh lakam da kaba suk ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ka jong phi. Haleluia. Kaba nyngkong, ki jingmut jingpyrkhat ki trei lyngba ki khmat. Amen. Ki jingmut ki jingpyrkhat ki trei lyngba ki khmat. Sngap, kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei, U Blei u ai ngi ki khmat kaba ngi lah ban ïohi. Amen. Ngi ïohi ïa kaba lieh, ïa kaba saw, ïa kaba ïong, kaba stem. Ngi ïohi ïa ka jingitynnad, ngi ïohi ïa kaba sniew. Te hynrei ngan ong ïa phi, da kine ki khmat ka pynsniew ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi. Da kine ki khmat kan pynbha ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi. Amen. Ka jinglong jong ka khmat, peit pyni ïa phi shai hangne. Da phi ïohi ïa kaba bha, ka pynbha ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi. Amen. Da phi ïohi ïa kaba sniew, ka pynsniew ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi. Ka jingmut jingpyrkhat jong u briew kan ym lah da lade, hynrei da kine ki khmat. Amen. Shu buh baroh shi sngi mynne, phi la ïaid sharum shaneng, phi la leit sha ïew sha hat, shane shatai, phi la ïohi baroh shi sngi ïa ka jinglong ki khmat, ki nangtu ki la shon dur, kitu ki la shon dur, tu ki la shon dur. Shibit phin da wan na ïing, phin da thiah, baroh la long kum wan plie kamera, wan plie biang mobile. Ki la ïohi lut ïa kiti ki baroh, dei ne em? Dei ne em? Teng teng ma nga mynshuwa da ïohi kita kiba, khamtam kiba mynsaw. Ni kiba mynsaw kiba aïu nga i ma ba ti. Ngam ïoh thiah. Ka leit jia kawei ka sngi. Don da paralok ma, ki dei paralok kiba ngi shakri lang kumne, te u kpa jong i khlad noh kein. I khlad te ngi sngew i long shi mynsiem, ngi ju ïarung ju ïamih shakri. Te ïa sngew ïeit mar baroh baroh ki ïa leit peit ki jong uta u kpa jong uta u paralok mar ngi la ju leit poi man ka por, leit pynlong jingïaseng hangta ïing. Te baroh ki la ïa leit peit ïa uta uba la khlad te ba la thiah ïap te. Te ma nga ruh pyneh ish na leit peit te. Leit peit ïa u ki khmat jong nga ki la shon dur khlak ïa u. Ar miet ngam pat ïoh thiah. Nga dang thiah mar, nga dang sah marwei ka dei ka por. Ani te phi ka jingsngew jynjar. La nga da la khap kumtu tu. La ïohi tu, tymmen tu. Ih, la khie jait ïa nga. Oh, haleluya, haleluya. Shibit la sdang mut khlip tu. Phi tip katno ki jingjynjar, naduh ka dei ka por ngan ym leit shuh, ngan ym peit shuh ïa kiba la khlad em, ngam peit shuh. Nga i ma ha, ngan ym peit shuh. Dang tang shiphang ma nga dang nud biang. Te ngam nud marwei, nga sheptieng da la thiah miet nga wit bha. Ïohi beit kumtu hi, la shon dur. Ki jingmut pyrkhat la apply kumtu. U, da don marwei kumtu li na, ei la rah khlieh la sheptieng. Mar balei? Ka la apply ki dei ki jingmut, ki jingpyrkhat. Ngan ym long kum basan, basan di hana. Da ïohi kiba mynsaw kumtu, da ïohi rip man hana jynjar ym ïoh thiah shuh mar mutdur. Pang kumno, ïap kumno, mynsaw kumno. Ong na da ïohi man ïoh thiah suk baroh shi miet. Lyngngoh nga i. Nga bari mar kongpong. Lada nga ïohi, lada ngam ïohi, ngam lei lei. Hynrei da nga la ïohi, nga la mutdur. Te ka long kumta. Amen. Treikam beit ka jingmut ka jingpyrkhat. Namar balei? Ki khmat kiba ngi ïohi. Amen. Ngi ïohi. Kumba la ong i Meban shisien kynmaw ne. Ka khmat. U, ki khmat. Namar balei? Ka kham jur palat khmat mar ka ïajan palat phi. Nangne ba nangne. Ka ïajan palat. Haleluya. Mar ba ïohi ka la treikam wut wut. Dei ne em? Ka treikam wut wut ha ka jabieng, ka la tyllun wut wut. Namar balei? Ka ïajan palat ka jinglong jong ka khmat. Haleluya. Ym dei tang ba ka ïajan, hynrei ka don ka bor jong ka khmat. Amen. Haleluya. Phi da ïohi ïa kano kano kaba sniew em, katu ka khmat ka la ïohi bad ka la apply ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Teng teng da ïakren briew ruh ym ïohsngew. Amen. Don de teng teng. Phi ithuh beit ïa u briew ba la ïalam bakla ïa ki jingmut jingpyrkhat. Da phi shong tu de tu, da ïa riki kumtu. Phi la leh kumtu da u briew. Kaba mut somewhere. Amen. Hangtu, hangtu de. Ka phi la mad ne em ïa lade. Hangtu, hangtu ka la poi ïa u riangdo ka jingmut. Ïa tu khana riang ni sngewtynnat tu shibit ha riangdo. Amen. Haleluya. Kaba mut ba ngim dei shuh marwei, ngi la don bano bano. Amen. Haleluya. Ta ka daw ki tymmen ki ong bym ju shah da leh kumne. Namar barabor da leh kumne em. Ka jingmut pyrkhat ki khmat ki don hangne, hynrei jngai ba la poi. Oh, jngai ba la poi. Ka jingmut pyrkhat shi khyllipmat la jngai ba. Haleluya. Amen. Ki khmat, ngan ong ïa phi, ki khmat ki treikam, ki khmat ki ïohi, ka jingmut pyrkhat ka batai. Amen. Ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Trai. Na ka Gospel ka jong u Mathaios. Ka lynnong kaba 6, dkhot kaba 22 haduh kaba 23, kaba ong ïa ki ktien. Ka jingshai jong ka met phi. Ka khmat ka long ka sharak ka met. Namar kata lada ka khmat jong me ka long sngur, ka met jong me baroh kan shai bha, ong kan shai bha. Hynrei lada ka khmat jong me ka long jngut, ka met jong me baroh ka long dum. Namar kata lada ka khmat, lada ka jingshai kaba ha me ka long dum, kata kaba dum kaba katno. Ong kane ka ktien ka jong U Trai. Jisu ai kane ka jinghikai. Amen. Shaphang ka khmat. Amen. Ka Baibl ka ong, U Jisu u ong ba ka khmat ka dei ka jingshai jong ka met. Haba ngi don ka khmat suk ban ïaid, dei ne em? Ngi ïohi, haba don ka khmat long ka jingshai. Ngi ïohi ka jinglong jong ka met jong nga. Ngi ïohi na dong sha dong haba don ki khmat. Te ngan ong ïa phi, ki khmat ruh ki don ar tylli ki jinglong. Khmat kaba sngur kaba dei, bad khmat kaba jngut ka bym dei. Amen. Ba bun ngan ong ïa phi, khmat kaba U Blei u la ai ki long kiba bit, kiba bit, kiba bha, kiba kordor shisha, hynrei barabor ka ïohi beit kane ka khmat kaba jngut, khmat kaba kynja doh. Amen. Haleluya. Khmat kaba kynja doh ka ïohi beit ka ïalam bakla bha ïa ki briew. Bad haba ka ïalam bakla, ka la rung kane ka khmat kaba jngut, ngan ong ïa phi, oh, ka jingmut pyrkhat ruh ka la jngut beit. Haleluya. Teng teng ka pyrthei mynta, pyrthei mobile phone. Nga la ong ïa phi, ka mobile don shibun kiei kiei. Amen. Shibun kiei kiei. Ki khmat ki jong phi, da phi la peit ïa kato kaba bha hangtai, ki khmat jong phi ki la ïalam ïa kaba bha, kin pynïoh mynsiem ïa phi wat ban shakri ïa U Blei ruh. Amen. Haleluya. Ka ktah kylla kaba mut. Don bun ki briew ki ong nga ktah kylla ba mut. Haba ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, haba phi ïalap, haba phi hikai ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi ïohi ïa ka bym dei hangtai, ka jingmut pyrkhat jong phi kumto kumto ka la jngut. Katno ngut phi sngewthuh ïa kane? Amen. Don kane ka khmat kaba sngur, haba phi ïaid, haba phi ïeng, to ngin don ïa kane ka khmat kaba sngur. Peit, ngan ong ïa phi, ka jinglong jong ka khmat 4000 snem shuwa. Kane u Job u kren ïa kane, phi dei pule ïa ka kitab jong u Job, ka lynnong kaba 31, lynnong bakla, ka dkhot ba nyngkong, te phi sa pule. U Job u ong ïa kane ka ktien, nga la pynlong jutang bad la ki khmat. Kumno ngan leit khmih ïa kaba sniew? Kumno ngan leit khmih ïa ka samla? Amen. Ko ki khun jong U Blei, ngi donkam ban pynlong jutang ïa ki khmat, khnang ba ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kan shai bha. Ong, kan shai bha. Lada phin ym pynlong jutang bad la ki khmat jong phi, phi long u briew ba long careless, ba long ramram, thumur. Ngan ong ïa phi, ka jingmut jingpyrkhat jong phi ruh kan long jngut kumto hi. Dei ne em? Ka long beit kumto, phin ym lah lait. Ong uwei para, i wan phah duwai, ong, Pastor, nga kum bakla. Mynshuwa nga ju mlien bha ban leh kata ka PUBG ne kaei ne? He? Kaei kata kawei? He? Free Fire mo? Free Fire, kata ka PUBG. Te hadien ba nga la kylla kaba mut, nga la pdiang ïa U Trai, nga la mlien shuh. La 3 snem nga la shakri ïa U Blei, nga la shim jingpynbaptis, nga la im ka jingim kaba nga shakri, nga la khuid ha khmat jong U Blei. Hynrei ka la jia kawei ka sngi kaba ngi leit jingleit lang bad ki paralok. Kumno re kumno, uta u paralok uba leh Free Fire ne kaei, ta ka PUBG, u pyrshang leh um nang. Ong ba um nang uta u paralok, u ïa kum pynbthah. Ong leh kumto, katu em leh kumto, ma ïa lade u la expert te mynshuwa. Leh kumto te ma u ruh katba ong leh kumto. U Soitan ong, peit bha, peit bha shuh shuh, mynta la new version. Peit bha sa kumto, sa kumto. U ong hana nga la kum rung hangta, ani la 2 kynta 3 kynta la don, Pastor. Nga la ïa peit lang hangto la ïa bthah, katba ïa bthah. Ïa lade ruh nang sngew dik dik. Ynda la dep leh, u ong mynmiet nga wan ha ïing. Nga da duwai, nga ïohi ba ïa katu hi. Thur, thur, thur. U ong lada nga pule Baibl, nga ïohi ïa katu hi. Ka trei kylla ïa u. Lada phim lah ban teh lakam ïa ki khmat, ngan ong ïa phi, katu hi kan pynsniew ïa ka jinglong, ka jingmut, ka jingpyrkhat ka jong phi. Amen. Katno ngut ba phi mad ïa kata? U wan da ka jingkhia mynsiem, ong baroh shi miet ngam ïohthiah. Katno sien nga pule Baibl, ym shu long shuh. Katno sien mut duwai ruh, da la khap, kumba ong ïa phi mynne, da la khap tu. La ïohi la hangtu hi. Ka dei ne em? Namar balei? Katu ka la treikam. La shon dur mynne ki mynsngi ki khmat, mynta ka la treikam ha ka jabieng, ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Teng teng hangtu kein Soitan u ong. Lada u pynrem u ong, men ym long shuh, peit me la leh kumtu, la leh kumtu. Teng teng lynga. Bad lada kam dei kumta, u Soitan u ong ba, leh biang, leh biang, na sngewhun, sei biang kaba bai, leh biang. Ngan ong ïa phi, U Jisu u ong ka khmat kaba sngur bad ka khmat kaba jngut. Nga kwah ban ong ïa phi, to ngin pynlong jutang ïa ki khmat ki jong ngi. Amen. Kaba ar, ka daw ba ka jingpynkhih ïa ki jingmut, ka jingpyrkhat jong u briew lane ka briew ka dei ka shkor. Ong ka shkor. Peit, ngan ong ïa phi, ka shkor ruh ka dei kawei kaba pynkhih ïa ka jingmut, ka jingpyrkhat jong u briew. Sngap. Lada phi ïohsngew ïa kano kano ka khubor, ka news kaba bha, ka jingmut pyrkhat jong phi ruh ka bha. Dei ne em? Bad lada phi ïohsngew ïa kano kano ka khubor kaba sniew, ka jingmut pyrkhat jong phi ka sniew. Te ka mut ka shong ha ka shkor, ba shong ïa ki khmat. Haleluya. Peit shane, peit shane sha nga, kan ïarap phi shibun. Shibun mynta ngi ïa long laitluid kumne, ngi shakri. Dei ne em? Ngi ïa ïeit iwei ïa iwei, ngi ïa burom iwei ïa iwei, ngan shu ai nuksa, wat nym sngew ei. Ngi ïa ïeit, ngi ïa burom, ngin ym don kata ka jingtharai sniew ïano ïano, kano kano kaba sniew. Te hynrei la shibit ynda la wai ka jingïaseng, don iwei na pdeng jong phi lane ar ngut kiba ong, i Meban te im long kumta. Ngi la lap ïa i ba i leh kumta, i leh kumta, i leh kumta, kaba sniew bha. Ngan ong ïa phi, kumto kumto hi na ka jingïeit ïa u ka la pynkylla jingmut ïa phi, dei ne em? Dei ne em? Ma phi ruh mynta phi la ïohsngew ïa kane kaba ong, ni ki ong tu na ong ba i Meban i leh kumta, i leh kumta em. Da phi ïaid lynti da phi wan shu buh ma, na 3 kilo wan sha, shu kat ban poi shi ngam, shu buh da pyrkhat jong phi ka la pyrdur. Sha se, i Meban i leh kumta. Ni, wat shu tan ong, ni ka jingshakri te mo, jingtem guitar Meban te kumta ter ter, ni ka jingim te kumta ter, ni leh kumta. Sa mano bishar, sa Soitan. Amen. Te hynrei ngan ong ïa phi sa kawei. Da la ïa shong kumne, ïa shah shkor ïa U Trai, dap da ka jingïeit, ka burom jong U Blei kumne, itynnad khrik khrik ngi shong da ka jingïeit. Da la mih na bar. Ong shuh shuh, ong, ani Meban te phi. Mynta kane ka sngi te, i ïoh jingpynpaw, i ïoh jingpynsleh, ani, i ïoh ka bor, i kren kumta kumta, sngewbang. Automatically ka dei ka jingmut pyrkhat jong ngi, ani shisha mo. Nalor ba ngi la don jingïeit lypa, ngi kham ïeit shuh shuh. Amen. Ka jingmut pyrkhat jong ngi ka la kham ïeit shuh shuh ïa, ani Meban da kwah te ban da leit, khublei kti kham bat kham slem ïa ka kti ka jong u, namar balei, ka jingmut pyrkhat jong ngi ka la don hangta. Haleluya. Amen. Ngan ong ïa phi, ka shkor ka ïarap ïa ngi ban pynbha bad ka pynsniew ruh teng teng. Ha kawei ka sngi nga leit ïalap gospel. Nga ïalam lang ïa itei i paralok iba dei na kawei, nangtei na Umthlong nangtei. I leit bud ïalap gospel ïa nga. Te nga leit ïalap ïa ka gospel, ha kata ka sngi i kylla ba mut, ha ka por kaba nga khot aiti shuwa itai i paralok iba bud ïalap. I wan kylla ba mut, pdiang ïa u Jisu bad la shakri ïa u Trai. I sah sha Nongstoiñ kumba shi bnai. Ïa leit shane shatai la ïoh mynsiem. Te to i la leit noh sha. I pule sha shnong, sha Shillong ha kata ka por. Te ka dei por shuti ka jong i. To i la leit sha shnong, i la ïathuh shaw ïa kata baroh. Ong, ani, ni, ni, to pastor te phi. Kaba nga leit bud ïa u ka ding. Ani, ka ksuid ruh ki mih hi. Te te la ïathuh kumta sha shnong, i leit sha Shillong, sha ka ïing sah. I ïathuh beit kita ki para marjan, ong, nga don phi, nga ïoh bud ïa uta uwei u briew jong U Blei em, ki ksuid marung ta la mih lut. Oh, la ïoh khiah lut. Ki briew ki la long, ki la ap lypa ïa kata ka khubor kaba bha. Ban da rung uta u pastor ki sa mih lut kumta, ki ksuid kham na pat beh te. Kwah. Te ki khot ka jong uwei ka sngi. Dei leit lang ne em kum i ba. Te ha kata kawei ka sngi la ïa ap lut kita ki para marjan ba la ïathuh lypa ita. Ba i long iba kumta, iba kumta. Ba leit ba ngi te ki leh pynrit lut ria, ki la ïa ap beit dangong peit beit ban sa mih da ki ksuid kata ka ïing. Bad phi tip kata ka jingkren jong nga ha kata ka miet ruh kata ka jingpynsleh te phi. Kata jur shisha. Namar balei? Ba la pdiang. Amen. Baroh ki la pdiang beit, ki la sngap beit, ma la ïathuh lypa te. I la long kum i Ïoannis nongpynkhreh lynti ïa u Jisu Khrist. Amen. Nga ïalap da, da ïoh bor, ka don ka bor shisha. Une ka don jingpynsleh shisha. Ka daw ka long namar balei? I la dep ïathuh lypa ita iwei i paralok. Amen. Haba ïa duwai da ïa jam da sait da mih step ba puk shisha. Ka da ka kamra ïa dap ki briew shaiñ hangta. Oh, kiba la nang, kiba la tip, kiba la stad, kiba don burom suda. Te hynrei ba dei kum ki khunlung ki ap ïa ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Nga sa ong pleng ka nam kaba bha ka don ka bor kaba khraw. Amen. Ka la leit shuwa. Oh, haleluya. Te hynrei nga ong ïa phi, peit. Lada ki ong, tu pastor, tu uba kumta, uba kumta, tu uba mane ksuid uto, uto u dei ba leit ma mane, shiteng miet, shiteng miet, lum jingtep uto. Ki la bna kata ka khubor. Phin da leit da khublei. Ta kumno phi long, ki la ai ban. Namar balei? Peit se i dei ïa ta ba mane lum jingtep te. Mar mane i la ïohsngew ïa kata ka khubor kaba jngut. Da phi kren ïa ka Baibl ruh sngew dait thah thah. Namar balei? Da kaba bishar artat artat, da kaba sngap artat artat. Ta ka dang ong ïa phi ki shkor ki ïalam ban pynsniew, da phi ïohsngew ïa kaba bha, ka bha, bad da kaba sniew, ka sniew, bad ka trei ha ka jingmut, ka jingpyrkhat ka jong u briew. Amen. Da phi ïohsngew khun ka khana kaba bha ïano ïano, sam ïathuh khana, sngew ïoh mynsiem ïa lade ruh. Ka jingmut jingpyrkhat haba phi ïaid, haba phi ïeng, haba phi thiah, phi kynmaw sngew ïeit ïa uta lane ïa kata, namar balei? Phi ïohsngew ïa kata ka nam kaba bha ka jong u lane ka jong ka. Da phi don ha ïing, da phi don hangno ruh, ka jingmut jingpyrkhat jong phi ka tyllun, sngew tynnat, sngew ïeit. Hynrei da phi ïohsngew ïa ka khana kaba sniew, ka jingmut pyrkhat jong phi ka sniew. Sam kylli jingkylli, ni ka dei shisha se, ka dei kumta se, ka dei kumta se. Ngan ong ïa phi, U Jisu u leh kam bah khatduh ruh pynkhiah ïa ka shkor. Amen. Phi da peit na ka Baibl, ka kam bah kaba khatduh eh ba U Jisu pynkhiah ka dei pynkhiah ïa ka shkor jong u shipai. Te nga kwah ban ong ïa phi, ïa ka shkor jong ngi donkam jingpynkhiah. Haleluya. Haleluya. Ban ïohsngew ïa ka gospel ruh hap ban pynkhiah ïa ka shkor. Amen. Ban lait da kano kano kaba sniew ruh donkam ban pynkhiah ïa ka shkor. Khubor kaba khraw, shuwa ba U Jisu un shah ha ka diengphna, pynkhiah khatduh ïa ka shkor. O, ai nguh ïa U Trai. Ngi donkam palat ban pynkhiah ïa ka khmat bad ïa ka shkor. Khnang lada ka khmat bad ka shkor ka la khiah, ka jingmut jong ngi ka la khiah lypa. Amen. Haleluya. Ka jingmut jong u briew ka shang kylleng sawdong, kan ym neh shi jaka. Ta ka daw nga kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, to ai ba ka khmat jong ngi pynlong jutang na bad U Blei. Ai ba ka shkor jong ngi kan donkam ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai, khnang ba ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kan bit kan biang. Haba trei haba ktah kan koit kan khiah kan phyrnai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, lada phi don ïa kane ka jingpynkhiah jong U Blei ïa ki khmat ka jong phi bad ïa ka shkor, da ïathuh sa mano mano ruh ba ïathuh khana ïa phi kano kano ruh, kane ka shkor ba la pynkhiah kan ym pdiang ïa kano kano ka bym dei. Amen. Kan ym pdiang. Bad kine ki khmat ba la pynlong jutang kin ym ïohi tam ïa kaei kaba phi kwah ban peit. Haleluya. Kin ym ïalam bakla ïa ka jingim ka jong ngi. Ko ki khun ka jong U Blei, balei kane ka ri ka jaitbynriew jong ngi, balei ba bun ki briew ka jong ngi ki babe ha kine ki sngi ka jong ngi? Dei tang kawei ka long, ngim lah ban teh lakam ïa ki khmat. Oh, bun bah ha kine ki sngi ka jong ngi, tang na ka daw ba ngim lah ban teh lakam ïa ka khmat, ki ïalam sha ka jingbabe kaba khraw bha. Kwah ban ong ïa phi ki samla kynthei bad shynrang, teh lakam, pynlong jutang ïa ka khmat jong phi khnang ba ngin lait na kaba sniew. Amen. Ngin lait na ka jingbabe. Oh, ka Baibl ka dap tang da ka nuksa shi lynter. Haleluya. Ngi dei ban pynlong jutang ïa ki khmat ka jong ngi, ïa ki shkor ka jong ngi. Kynmaw ba da phi la leh ïa kane, ka jingmut pyrkhat jong phi ka khuid ka khiah bha. Lym kumta lada phi bakla ïa ki khmat, bakla ïa ka jingmut pyrkhat, ïa ka shkor jong phi em, ka jingmut pyrkhat jong phi ka tyllun baroh 24 kynta tang ïa kaba pyut, tang ïa kaba sniew suda. Da phi shakri Blei ruh ka wit kylla ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Dei na kane ka daw nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, to ngin pynlong jutang. Haleluya.